ka jingkrin Menteri Rang Bak Kejala Meghalaya ban ong ba om don kam work permit le se kan ban het mensim om tang ye ki batrai bakta hajala kum ye ki barjala wat ya kinong melas ngi menta ki het mensim bha bat kan sapoy put ba ki DKHAR kin la ban le bahe ne ban persya ya kat ki bawan kan ra lani ya ki seng bhalang ne kino ki seng ki bayo ijnga ya ka khia ka shon chong kari KHASI jaintia jongi ngi hap sngeu thu shai menta ba baro kinong balas ngi barjala ki haban yo ya ke labor license na po ka office DC kum ka migration worker certificate bakut por tang kumba nribna ai bat ka jingsiu kalong san pheu tangka bat ki habru ban renew man ka san banai bat ka ne ka haba po jong ka ai ka Meghalaya identification register of migrants workers arjar arpeu ka patre kam hadu menta ka sngi hanrei balai pat u congrad kongkal sangma u hap kren pendom khamtam ye ki seng bhalang ki balai si kum ka KSU ka balai penyeng hino dalade ya ka kardop infiltrations check-in na mar ka jingrung kentrem ki barjala man ka sngi langba ka silshar ko wahati bat ki wai pat kisnong ka jurbha bat ban chu up ya ka sarkar kumju ya ka office jong ka KHASI kan ompoi shano ru te kumta ha ka bai dei bat ka jingkren jong Menteri Rang Bak Kejala jongi kalong ka ai ka bagi pai ba kim pediang setia bat ru kalong penban mar kampong namar kum ka jai mriurit pai kalau don lupa ya ki anya pok ke KHASI kum ki tradings acts migration worker acts bat kumju shibun ki waipat ki an ki panyata ya ka jai mriu KHASI jongi